Nganget agak ni kapor ke bamenta pidan la gajong ke jingkwa gajong fi. Ada pidai kurim pi expect la ne fi kwa. Baga kurim gajong fi kan le kata bakan penbiang ya ke step ya fi. Ne bakan penbiang ya ke jamiat ya fi bakan ai istri ki jan ki jong fi. Ne bakan le bha ya fi bakan penbiang kan penbit ya fi. Kata ke dai ka jingkmi lentil ne ke jingkwa gajong fi. Kum ki kmi ki paru le si mo. Pidan la gajong ke jingkwa gajong phi nam ta ki khon ke jong phi le ne ka kurim ka don ru ya ke jingkwa ba ka khmi lenti bo ne kurim un I ne kurim un pendap un penbiang bo ne kurim un dai ba banang ban penhon ya ka ga ktien ke thli ya ki baro ba ulong basendra ne kal ne uba nang ban penrkhe le ne uba nang ban ya thu khana ba nang ban sngap ban kata ka dai ka jingkwa ka ba ki briu ki don la gajong ka jingkwa gajong ki but unong hikai ru ang not lane ukwa baki student kin ya pass bha ki exams ke jongki but kumta ki khna ru ki kwa baki no hikai kin hikai bha ya ki but ki don ke jingkwa bakin yo eta ka lawai ka ba pranai lane kin yo eta ka lawai ka ba bit ka ba byang la ka banta jongki but kadai kata ba ki breu ki don la ka jong ke jingkwa dan teng ba ki kwa bu pastor un ai ke jingkren ru kat kum ke jingkwa ga jongki bu pastor ude ban ban kren ba mo ude ban nang ban ya thu khana le ne ki praise and worship team ki de ban nang ban ruai la da kamlong kumta te ka bamut ki la ban I no I ka balang le ne ki la ban phet no nang ta but let's say ba kinwat no de ki we na mar ba ta kamla ban penhun ya ka do not ka jongki ngidon la ka jong ka jingkwa ngidon la ka jong ka jing ang not ki expectation ne ke jingkwa ki wants ke jongi ba ki breu kin le na ka banta jongi hande ke jingkli ha ne ka por ka long ublay pat ukwa ayu na phi bun sin ngi kwa be bo blay on kurkhu yang ngi bo blay on pendap yang ngi bo blay on yadai ngi bo blay on sumar ngi bo blay un le ki kamba jem jingi dan apring ki jingpang on pen khia ngi apring ki jing e on pelat yang ngi habangi don ke jing sosi on pendap ngi da ke jing kemen ngi don ne ke jing kwa bo blay on le kumta yang ngi ada ke jingkli ke ne ke sngi pat na bu ya fi ba kata kalong ublay kwa ayu pat na phi ublay kwa ayu na phi hakapor mangi duai tung tengi kwa be bo bleng jubab no hang to bo blei un pen khia no menta bo bleng pelat no sunan na ke jing le jo ke jing menta khmi lenti bo blei abangi ang ke suntur un jubab no menta kata bun sin kalong ke jing kwa jongi kum ki breu andre ke jingkli ha ke sngi kalong ublei kwa ayu na phi ublei kwa ayu pat fila jukli na I lok jong fi kwa ayu ne fila jukli na na lok jong phi ro phi kwa ayu la ne ki khon fi kwa ayu ne fila juklin em na kinoy kai ki kwa ayu na fi ne fila juklin em no blay ru blay me kwa ayu na nga bun sin ngi shu di man no blay bun sin ngi shu nyon be yu blay ngi pan ngi dawa no ba kumta me men le ke jim ke janga la no blay shi shau jubab ru ki phai din no blay kapalong ki wat hadu ba ki nam ngi blay sunan shu na mar ba ki kwa bo blay un jubab kat kum ke jing kwa ke jongki bo blay un le ru kat kum ka por ke jongki badai ha ke sngi kwa man kali fi biang sai si sien hatu blay pat ukwa ayu na phi blay ukwa ayu na phi ka tin ke jong blay ka ong kum ne Deuteronomy kan lom shpog de khot khat ar ka ong menta te ko Israel u tribe o blay jong me ukwa ayu na me ritang ba men shepting yu tribe o blay jong me u blay kwa ayu na ngi ka baning kong hang ne ka long bo blay ukwa nang kong bangin shepting ya u bangin shepting yu dan ki breu ki bam shepting yu blay but ki ong ngim shepting la yu la dang ngim ngai blay kalong thik kum tu breu bo shong ha ka airplane u kan thi la ka kan thi klem parachute wa ngam ting ya kata ka gravity ngam ting la dang hap chi sepa ngan ya da ya la de step la da breu u parkhat kum ta wa ngan kan thi na kata ka airplane la ni na kata ka helicopter klem parachute wa ngala ba ban manage klem da shepting yo bu yap utau breu na yap shisha kada ke jingle biet la da shepting ban kan thi klem ka parachute ban kalong ha ni ka sngi ka bamentaru la da ublay dan bat phim dan ni ka parachute jong ka jing em tan ning ta shepting ka abanong fi la da ublay dan ha ka jim ka jong phi ka jim ka jong phi ka long be kum ba phi commit suicide kum ba phi kan thi binariat chi setibian klem jing ya da kalong kum taru ubreo klem ublay ta ding ta ai ba phin sngo thu in ka way ba klem ublay
Pinom la ban le ke jing im ke jong fi. Ship ting you play. Namar klemo. Kalakut kalawai ke jing im ke jong fi. Tak dau ai bu try un yo ke jing im ke jong fi. IT la di hau try. Pen bet ya la ke jong kelenti ke jong fi hau try. Pen rit ya la di hau try. Ban ong be try nga ship ting ba klemo me ngan yap. Namar u Jesu ang along mga. Ke jing mi pat ba ke jing im ong klemo nga. Tin jublay ka ong na Yohanes lai alai pun riu ka ong. Utaw banget hau kun udan ke jing im bom jikut. Uta te bom ka ngo ya kun unom yo i ke jing im rei ke jing bitar ke jong blai kan ya sa halor jong u lada phim dan yo blai ke jing bitar ke jong u kan ya sa fi lada phim dan yo Jesus Christ ke jing bitar ke jong blai kan sa ke jing im ke jong fi utaw banget la yo jing penem rei utaw bom ka ngo am ke jing im ke jong u kalawai tak dau ship ting ni ke wei ba klemu blai ke jing im ke jong fi kan kot kan dekot kan wai no asendan ship ting you blay but how about ship ting kalong bai kumta mdai bo ship ting bon pen stam ya fi mdai bo ship ting bon pen jat ya fi mdai bo ship ting ba on tim ya fi hen rei ship ting ne ka wei ba khlamu try ka jing im ka jong fi kalong ka jing im ka ba khlem jing mot try udan ha ka ne ka jaka ukwa ya fi bo pen sngo thu ya lam ba ne ka khubor ba khlem ma o pen kan thi ba pen yap na asnan khlem ma o ka jing im ka jong fi kalau poi bisa ti sabayap sabadu baik sakaba jat baik bam jukut try ong kwa ayo bapin sep tieng nang kong yang ban sep tieng yang ong try ban sep tieng yu try tadeng ta im ka jing im ka ban so bha yu try ban ka babal ka ong la da pi pen so bha yu try un ai ha fi ka jing kwa ka donut ka jong fi deng ta la da pi tip ya ka jing kwa ka jong blai ka ei ka bo kwa na pi bada ka pi pen so bha pi ship ting utrai un ai ya ka jing kwa ka donut ka jong pi la pi ship ting utrai unum la ban ai ka jing kwa ka donut ka jong fi ta nei ta la fi don ni ka jong ka expectation ka jong fi ne ka jing kwa ka jong fi num la ban yo ai ka ta lemda pi pen so bha sha utrai lemda fi ship ting shwa utrai dei ta ting ni jublai ka ong la pi pen so bha ri utrai un ai ka jing kwa ka donut jong fi ba un pen dep ru ya ka jing par khat jong fi baro ong ka tien ka jong blai na ka sam ka ba arpo ka ong ba unum klet noi ti ke jing ain ko thang ka jing un ai ka jing kwa ka donut un pendap ki jing parkhat jong fi baro ka sam lai punyo ka khot ba saw kong pa subhai la diu traun ai ka jing kwa ka donut jong fi la da pi ship ting yu trai ka ta ka dei ka pen so bha e yu blai bat ka ba ar u blai ong kum no om tang ba ngingen ship ting yu ka ba ar hak de ka ong bat men ya ha ka lenti jong u baro bat men eat ya u bat men shakri u try bo blai jong me dalaga donut baro ba dalaga men sim baro ka ba arang ni ko ong ba men eat ya u ban eat u try u kwa ai ka ne ka wei ong ba neng kong ong ban shep ting yang ka ba ar ko long bangingin eat you kum no ne ban shu eat you tang da myang sintur ne ban shu eat you tang ban shu ong ho ta try ng eat ya men ka kampat kamlong kum ta ka babal ka ong ka ta ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap kamut la shu eat you da ka ba thala thalin shu eat you tang da myang sintur kata da lei ru ka nom la long try kwa I fin eat you da ka donut da ka men sim da ka jingmut da ka bor baro ba fin eat you ba pikloi ban IT wa la jong ka jingim na ka ban ta jong ba fin eat you ban dan tang ma u ha ka jingim ka jong fi ndai shu da ki wei jong ni ka perthai ba fin eat you ba fin ruai ka kerteng ka jong ba fin ruai ba fin penan kam ye nu thlit ye ni ka shimtur ka jong fi ban yaro tang yu ba fin money tang yu ba fin pen crowd tang yu ndai da ka juk shimtur fin ruai ki jong ka perthai ba da ka juk shimtur piaro yu blai da ka juk shimtur fi tim ye ki briu da ka juk shimtur fi kerkhu yu blai no finom la ban le ye kata tadeng ta fin eat you try eat you bara fi eat you try ka babal ka ong ba kata ka jing eat ka shop no ye ta ka jing shop ting baro la da pidon ni ka jing eat ka jong try ka jim ka jong fi finom sku shop ting ye ki ka jim ka jong fi la da fi la eat fi la biet tadeng tawan ki jing le ki jing fi namar fi don ba uni ba eat jong fi am finom sngo ya kata ka jing ma ka ba don ka jim jong fi finom sngo ya kata ki jing le namar fi don bat uni ba eat ta ka mut ha ba fi ship ting you try ka don ka jing men toy munai ka jing kwa ka don ka jong fi la da fi eat you try fi don ka jing men toy la fi don ba eat finom yo i la finom yo sngo ya kita ki jing ki ba ker saudang ki jing ka jong fi namar wei puai breu badan ka perthai udan be la ka jong ka jing udan be la ka jing le han re ha udan baru ba eat ula biet namar kan mau shu
ya kita ken ki jing ke jim ke jong la da udan ba utrai ya kren ba ya pasiao ba u the no ta ka do no jong u the no ta ka men sim ke jong ban ya slok ba ban ya kren ba deng ta utrai kren pat ha da shibun ki ke balong na ka tien ke jong si sha bun jing im jo kren ba blai ngim ju duai bangim ai lat ro blai un kren ngi ada ngim duai ka mut ngim ya kren ba blai bat la ngim pulih ka tien u blai la ban kren ngi tadeng de long two way communication fi duai bat fi pulih ka tien fi duai fi kren show blai ka tien ka kren ka lai fi u blai kren ka lai fi ken tadeng ta fin it you try but tang ka ta ka balai hang ne ka ong ba fin shakri ru you try ba fin shakri you try ka de ka ta la dau try u de kan rat jong pi to ai ba fin shakri u fin shakri kat kum ka man ga jong fin shakri kat kum ka tien ga jong fin shakri kat kum ka jingkwa ga jong fin shakri u man pen sngob hai u kan da fi shakri kum shakri da lele ru finum do nong ha ba fi shakri u try tadeng ta fi trei ha kano ka yeng fi yo e ka tulop fi trei ke brio fi yo tulop fi trei ka sarkar fi yo e ka bainong kanu tam la da fi shakri u try ha to unum seu bainong ngo ya fi tadeng ta fi trei bat ki brio tang ba fi trei ba pnyo e ka tulop rei trei ka ta ka jing trei kum ba ka de ke jong try u try un seu double ya fi u tau kan rat fi trei u seu ya fi bat kambun sha un seu u blai ya fi ha ba fi dona ta ka kam la fi trei sarkar na fi trei ha ki school na fi trei ka no trei mystery nong balana nong sajana nong clean fi trei ka no ka jing trei kum ba ka de hau try fi shakri ong a shakri u try ha ba nga trei ka ne ka jing trei tadeng tawa ju trei da ka men sim ka ba alhia da ka men sim ka ba thnum da ka men sim ka ba jaitu trei na do ka men sim kum ba ka de ka kam ka jong blai ha ba fi shakri kum ta blai ong fi shakri ka nya nga tadeng tau try un kar khu ya fi mdei ta mu shulong kar stan la ka tien mdei ka kampat teng ka long da khongpong ba ka pen le ran ke nyau tau kan rat u ba fi shakri tadeng ta fi shakri na do ka da no shakri na do ka men sim da ka de hau brio nên cái đây hậu play shakri kumba fi shakri yo play uba pinyo ya kata kan nong kan mar ka tien ka jom play ka kular ka ong kum ni la da fi shakri ya u ka man kong la fi shap tieng la da fi it ba la da fi shakri ka tien jom play ka don ka jingkular fi pulay pa ka nong ba khat way ka khot ka ba khat lai ter ka ong bat kan ja la da fin shashkor biang ru ya ka hukum jonga ya ka bangala hukum fi ka ni ka sngi ban it you try ba play jong fi ban shakri ru da ka donot baro bat da ka mensim baro bangan ayau slap aka ri jong fi haka ayam babit bat yau slap benengkong ba slap ba khado khnam ba menyo ya lom ya lau ko bat ya ka wan ba di ka umpniang ngan penmi pelang ha ki lengka jong me bagi jingri jong me mendu yo bam bat ban kedang ru ani ngastunat pelat tin jublai kong la da fi shap tieng yo la da fi i yo fi shakri yo pleng ka don ka jing yo nong pleng ka don ka nong pleng ka don ka ta ken ka bo blai usiu wong kum ne utrai wong ba la phile kum ta ngan ai slap hakari jong fi haka ayom babit slap kren ke jingker khu labba jingker khu ngi wat jing jaw jing isne ke joma tiu labba ngi kerpat uslap ukraine ke jing theno ka bor ka jong blai ke jim ke jong fi ho blai theno eta ka bor ka jong ke jim ke jong fi Bagaimana ka bor em ka badan hapo jang fi kata ka bor ka batrei ha pm pinyo diang palat ban ya kata ka bapi pan ni kata ka bapi perkat Ephesus lai arpo kong bo bleun ai pi palat ban ya kata ka bapi pan palat ban ya kata ka bapi perkat kat kum kata ka bor ka batrei hapo jang fi na kwa no fi ha bapi yo u slap jong ka jingker khu ha bapi yo u slap jong ka jing perslek ka jong blei ha ka jim ka jong fi bo ni u slap shisha unlong halaga ayom Bau long uslap benengkong long slap bakado. Nado ka sngi ka bapis dang nengkong man shakri utrai unum penduk ya kanong. Hadu ka bakado. Ka jing trai ka jong fi utrai unum penduk ya kanong. Baru utrai wong kum ngan kerkhu yo kupu. Ngan kerkhu tau kau. Kamut pinum kerduk bam ka jing im ka jong fi. Ukau jong fi undan bet. Lada ka de khau undap bet. Ha ka tu ka jaka bo khau ka bapin shet udan bet ya ka bapin tong. Bat pila ken ban bam. Bat utrai wong ngan kerkhu yo tau kau jong fi. Bat ya kata ukpu jong fi baru try wang ngan kerkhuru ya kata ka umpniang ga jong fi bat ya kata kawan ga jong fi kawan ka kren ya ka jing kemen kawan ka kren ya ka jing tengen kawan ka kren ya ka jing bang bat kham tam ka kawan ka kren ya ka jing im u jiso bu shim ya ka khuri wong ka ni ka long ka jutang ka batmai ya ka ba ngate bat fi kan ha ka ni ka sngi ong to di fi no sin man kan ma nga wong ba ka ni ka khuri ka long ka jutang ka batmai kamut api don ya kawan ya ka jim ka jong fi don ya kata ka ba blame le tmai ka jim ka jong fi Lada fi shap tieng eu, lada fi it eu fi shakri eu, pin
yo ik ta ke ba thmai utrai wong ha khmi kan le ke ba thmai menta kan mi no ato finam tip ya ka wong an pelong kan lenti ka ri klau ken ba iki wa ha ka ri kan ja on pelong lenti ka ta ka bala kut lenti on pen mi ka wa ha ka ta ka jing ter khong ke jim ke jong fi wa ai ka wan wong ha khmi kan le ke ba thmai ba nu ai fi ta ka jim ka ba kmen ke jim ka ba sok qua bên nói phi, bộ trai ít palat đi phi, bộ un lệ cái tabu ong cái này cái wong ăn cái khui câu, ya cái wan cái jung phi cái ompeniang, ba cái ompeniang cái kren cái jing pen sle, pinum do ya cái jing pen sle, aga kam cái jung phi là da phi don cái jing pen sle, cái kam jung phi kan roy, là da phi deal mystery, phi don cái jing pen sle cái pen roy cái nhà phi, cái phi don cái no cái kam, aga da kam business cái jung phi na phi de do na phi de jan na phi lệ cái no ro, haba phi don cái jing pen sle cái ai phi cái ta cái bor ba fin karoy. Hallelujah. Bau trai wong ngan kerkhu ya kawan. Ngan kerkhu ken ya ka ompniang ka jim ka jong fi. Hallelujah. Bau trai kwa ban pen slek fi ka ne ka sngi ka bamenta da ka bor ka jong. La fi shakri u fi ie ju. Ba la fi ting shai u trai un pen slek ya fi da ka ompniang ka jong. Hallelujah. Ta ka tau trai wong kum ne. Bat ngan pen mi plang ha ki leng kha jong me ba ki jingri jong me. Ba men wi yo bam bat ban kedang ru. Utrai wong an kerkhui me do kata tang ba men shuyo from hand to mouth henry men yo diang ya kata jing kerkhu hadu ba men da kedang hadu men da dap men da shlei ki thiar gi jong me utrai unum kerkhu tang man shubyang ya phi henry un kerkhu ya phi hadu ba fin da kedang hadu ba fin da dap hadu fin da shlei kan ki barok ka ba phi dan ba phi ki khon ki khti ki jong phi ki long ki bala kerkhu kita gi be trei lang ba phi ki long ki bala kerkhu but mano ki ba phi Pidon ke jingkir klik kita ru barok kin long gi belakar ku. Hatu film kwa mo. Ban yo kat dia kata ke jingkir ku. Hatu film kwa mo. Ban yo diang yau tau slap haka ayom barok. Ban slap benengkong slap bakado. Fin yo diang yau tau kpu ya kata ke wan bat ya kata ke ompeniang. Hatu film kwa mo ba fin yo kan ya kata ke jingkedang bat dia kata ke jingdap haka jingim ke jong fi. La fi kwa mo fi. Ublei kwa nengkong ba kata ke long ba fin shep tieng. Ban eat ba ban shakri u. Ublei kwa ya kata. IT nak dum ta kasngi. Wajule kam kai syu ke jing im. Baro iskat tal si fila le beat ke jing ke jong fi. Baro iskat tal si fila le sting ha ke ji shakri belai. Fila shakri tang ba shu dep rukom fila shu. Le tang ban shu pani ba pp day hin rei phim long na do ka dot nuot. Rei to ai hin shakri utrai. Na do ka men sim na do men ta kasngi. Ban ngai fin I. Ba blei un long kata ke jing kar khu ke jing ke jong fi. La fi don yu nong kar khu finum kar do ke jing kar khu. Inya dwai ni kasngi ka menta. Try ngai ngu emang ni ka por ka ba kodor. Ba try ho ngi don la ka jong ka jing angnot ka jing kwa. And try ka ni ka sngi me pen pau ka jing kwa ka jong me. Ba ka ta ka long ba ngi ngin shep ting me. Ngin eat me. Ba ngin shakri me go try. Ba ngi tip la da ngi long kum ta. Try ngi num kerdu ya ka ba bha ka jim ka jongi. Ha ba ngi don ya me ko try. Ha ba ngi eat me shisha ha ba ngi shakri me. Try ka num long ko ka jing ka ba babi ne ka jing ka ba kerdu ne ka ba duna. Try made me bon kerkhu ko kenat yau tau slap agi ayom barok. Try ka biang ayom ma ayu slap but try oi slap ning kong slap khat do. Dei me ko try kerkhu ya tau kau ya kata ka ompniang. Me kerkhu ko try ya kata ka wan. Try dei me ba ai ya kata ka jing kedang ko kenat. Ha ka men sim ka jongi ka jing dap ha kata ka donot ka jongi ngi ai ngo me pen dap ngi da ka jing kemen da ka jing sok da ka jing kerkhu. Met bat men sim ha borok ki benta ko try. Adwain tani ki khon ki jam men kerkhu ki. Abikin shim ko try yang ni ka kubor ko konat kum kata ka jing pen thamai ki ka ni ka sngi ba ki try kin paino na kalenti bamman bat bakin shakri da ka ba shep ting me ke ben e me bakin shakri me ko try da ka jing kemen adwain kar khoi ni ki khon ki jam me hagar teng jisu amen but amen bangi try na kar khoi fi shakri you try ha ka jing janai shakri you try da ka jing kemen shakri you try ha men sim ba da ka jing shisha but shakri you try ha ka jing shep ting kai try kar khoi fi ngai pilaan phone ni ke number pila ban wan ro shikne ke jaka ngi dan din do singi ba ar hadu ka sisa jang jaka ti utrai na kar khu fi kublai shibon ngai sai shampat amen